Roy try mga number chang sa silpat kaplang subay pi siya kanang YouTube channel kajing patmay hani klimat parlob e janga gawan mesasin maya sampat yakaktin ka jong blay bat ngets cam ba nagane ka jia sam ka jonga khndiat naktin ka jong blay kanlong ka jia rap shapi we pi we bat phinyo jing man toy ru khndiat bat ba phinla ru ban wan kham jan chow blay wa shobagin pulik tin ka jong blay parlob e janga tin plem khle jongi haga jing duai au plek pa jing ba hamning ngai ki ek baro tin ka jong me try kan ran ban ngai ngu e me ki baro ki mamla le na ka binta ka jongi yara bingi try kan ran bangin la ban lat na ti ka jong saitan no ba hamal ka man ka second kinan hapreng jong ka ji le try kan ran kim tip ke ka ban wan khabat ka jongi rai ai til hame try kan ran ba me mendar kala ban ngi khna bagi la ban job ek ta ki ek baro to dar kal lang ru try kan ran be jonga hakani ka por ban pelik tin ko jong me tira batu phai mse bo kho jong me hangi try kan ran bangin la ban su thoi ka tin ko jong me ba bangin lan chap hang ya ka try kan ran ni long ta ki bre pop patulor ki pinuna so ma ki ta ki pa ban kang ji baro ten jisu ki pan amen to gin play ka bible ko jong e bangin phai sha lukas kal long bas ar pu ar ka khot ka basau pu ar uda ong kok pa lada me mon to pen phai no ya kane ka khuri nanga henry om ya ka mon jonga henry ya ka jong me on le bunsen habang ya kran ya ka jing shem jing e ka jong u jisu chris ni ju ya focus tang ya ka ta ka jing shem ka jong u halor jong ka ding phna bat kata ka dei tang jong ka jing pang jong ka met ka jong u ngi ju mudur ba kata ka jing le ba kraw ka dei halor jong ka ding phna Henry ujisu shimla duai kembang la pule ha ka to ka dikhat mentan ba shimla ong ba ka khuri on shimno na u halor ka ding phna Henry ula duai ha ka kper Gethsamane ha ka ba ulaya le bat la de ban ngilayo I ba ujisu la job ya ka ta ma hangta marwe ula job ru ha ka ding phna bunsin habang ngi ju khemen step ngi ju perkhat ba ka e ka thma ka bangin ya sham khmat ka jongi menta ka sngi ka jing yele ba kraw kam dei ka ba shabar henre ka dei ka jing yele ka ba shapo ka jing yele hapreng jong kala de hi ka jing yele hap shwa ba phen kendo yano re yano bat ka dei ka ni ka jing yele ka ba shapo ka ba wan yalam ya phi ban IT la de shau blai ban duai ban pule ka kten ka jong u ban ngai ru ha u ha ka jing em ka jong e bon ki jing yele ki wan bon ki jing e ki wan kumba u jisu la yasham henry nila ban lat ne kita ki e da ka ba IT la de shau blai da ka ba ngai ha u ba da ka ba shandia ha u ba unle ki kam phalla ha ka jing em ka jong e ujisu ulaya le ha ka per Gethsamane ula duai ba ula ong yu pa ju ba dalong shim no kan de khuri nanga hanrei ai ba ya kamon ko jong me on le om ya kamon ko jong u hangning la iru ba jisu la job hangne but halo ka ding phna ula job ru but ha ka im ko jong ye ru kum jo ni ru ngila ban job ki jing e ki bawan ha ka im ko jong i bunsen ha ka jing ya lenti ka jong i ni shem shibun ki jing e ni shem ki jing jinjar hanrei tang uble hi bala ban yaram tublen kur khoe phi lagi dikan tian bakhndiat but IT la de bat sem shoblai